ka Pyrthei TV. Tong ini kami ya kimat dah kepas sedang syua ya ki Khubor nak Kylleng ke Jylla. Ka New Trap Acik National Movement Mautat Russian Circle hapok ke jing yalam usamla Lambornes pasayomoy kumu Presiden ubadai haga Khubor u Vice President jangka HANM Eastern West Khasi Hills District haga arterik Jymmang arjar arpusau dakawai ke jingmut ke sengkalarai ban kliap lamano ya ka HANM hapok Mautat Russian nakadau ki kenram gibalami hapok ke seng halor ke jingpau Pyrthei jangka jingyadon benta u Presiden rangba ke seng haga kam sain Pyrthei kumbakalami hagilat Pyrthei Khubor haga singithep vote jangka election Lok Sabha arjar arpusau. Ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, West Khasi Hills, lengba ka Agriculture Cell, haka arterik Jymmang arjar arpusau, kala lumlang ya baro ginong rep bat ya ginong ri jingri jonggathain West Khasi Hills, ban ya mir jengmut, bat ki officer jonggatanat sorkar beper. Haga ni ke jingyalang ka balolong ha Bishops Hall Nongstoin, la sakhi lang daw Deputy Commissioner jongga West Khasi Hills District, uba Garrett LSN Dykes Kumukongsan. Key Officer Jongga Office Headquarters Preventive Customs Northeastern Region Shillong. Kilapan upshrip hag surok silchar jiribam haga arpkundai terik uyayong arajar arpsau hadien bakilayo jingtip kababnya baki don kibrio kibara yau drug. Ki officer kilayo abat ya ki arngut ki brio nakathain kashipur haga surok silchar jaribam bat yo kurup hado arkilo arspa new program udawai methamphetamine ubashongdor arklor arfulai lak tengka. Yakini ki arngut lakem hapok ka section jangka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985. Khubor katanat Public Health Engineering ka Sorkar Jylla, lengba ka Chief Engineer ka kong BM Lendem. Kelapan mi dah ka jingpan mana ban pentip syaki pait ba ka Sorsilong ba ka jingdon jangka haga dam mau plang kala sedang ban hiar bat banduna suki pasuki. Kumta lembaga ni jingpan mana la kerpat iki pait ba bakin ken show kat bala ya ka bat ban syule lutpot nrei bandon ya ka jinggit kle na ka benta ban penon kam antat ya ka Ka New Trap Youth Council kalapan pau ya ka jing sngau diau pat ka ba la ban pediang ya ka jing kan tho usumbut menteri rangba ka Jylla ba Presiden Tensong ban pha pentikna biang ya ki kot kisla jong ki karmetor bat ha ka bayadei bat ka RTI bala yo ka seng HYC uba roy ku parsen rem ula ong baya kamat karmetor mentala nrius nem ka sorkar kampat la ban le AA bat halor ka jingpha ban puli biang ya ka RTI balayo da ka HYC kan dei bai tang ka buit ban penslem ban penkenria ya ki karmetor. Ka New Trap Youth Council shisngi hadien bau Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ula batha ya ki pulit bagi day ban le ya kabadon kam ban rat dingkong ya ki jingsniu ki bami na lom survey kabalami na ki brio ki bawan syong petwer kila ai khublai UDC ubala shim ya gani ka senjam habaya kran bat gilat Pyrthei Khubor uba roy ku parsen ram u president ka HYC sengkeme ula ong bakum ka seng kam sngo ya hab ya ka jingkran jong DC baun up hado ban dadon karai jong ka court. Kendiat sengi hadien bau menteri sorkar bapek ya ketenat jengok kai Pyrthei uba pol lendo ulapan pau baya ka kendai lat on penlong no tangkum ke jakaya kejan kenang bahkan pensuk ya ki nongwan jengok kai Pyrthei haga ya kayeng ki nong de madan kila yeng persya bakim tre ban mi nagane ke jaka haga artarik Jymmang arjar arpsau kinong yalam jong seng ki bade madan kilapan pau baga jaka baga sorkar kan ai kamlong ka baya yo bat ki ong balada ka sorkar kan shna da ka mall hatem yo maulong ka jaka ka balong yo te kintre kinong yalam jong dorbar right nongpo harengkat bat ka dorbar shnong nongpo kila keno baka nongpo town committee kalale donbor daga ba pentrei ya ka scheme interlocking concrete block pavement haga jaka jongka right hakamat jongka nongpo town shopping complex
Kedor barai nongpo lembat kedor bar sinong nongpo kibo kajing kerpat sya kibor peniai district batru sya ke Meghalaya Urban Affairs Department bahkan pensenge eswa ya kajing play ya ke skim kaban long lasai ke sengi kata ka laiterik jong benai Jymmang kat ba 4 la ban penbek ha karukom ke bebiang ha pedeng kedor barai nongpo kedor bar sinong nongpo bat ke nongpo town committee ka Nativity Higher Secondary School kabalayo kurbun teli kita kema kalalong galado haga inter-school athletic meet 2024 kabala pelong daka office u district sports officer Southwest Khasi District bat kabala kutno haga arterik u Jymmang arajar arpusau haga ni kelempung yelekai kabalalong ha Rowell Lengdo Stadium Maulengwir kidon kumba arpulai teli ki school kibalaya shimenta haga bala pia ya kinong yelekai haki lai teli ki kenhon kata haga under 14 under 16 but under 18 hapdeng ki shinrang but ki kentai Kalumpung Yelakai District Level Inter-School Athletic Meet 2024 balapenyai daka Office District Sports Officer West Jaintia Hills rengkat ke jingi trailang bat ke West Jaintia District Sports Association kalau sedang haka shitarik u Jymmang arjar arpusau Hamadan Kiang Nangba Stadium Jowai Hagani kalumpung yelekai kapalai ngilenter lai shimenta hadu news pa prapunyungut gi kena shenrang bat kentai naki arpusan teli ki school na Kylleng ke West Jaintia Hills District halaki jongki kerdan yelekai ki bakentup nadu ka under 14 under 16 but under 18 Hagasin ke Bandungkong ka Meghalaya Rollball Association kalapan benapai ba bahkan sapelong ya ka 4th Senior Rollball Federation Cup hagaba ki khatway teli ki kenhon na ki Jylla baper jongkari kin 1 year shimenta u President jongka association u basuk lang dekhar haga shitarik Jymmang arajar arpsau ulayatu bayakani kelempung yelekai on sapelong haka sau bat ka santarik Jymmang arajar arpsau ha basketball court jongka St. Anthony's Higher Secondary School Shillong Ka 3rd Eastern West Khasi District Level Inter-School Athletic Meet 2024 balapelong daka office jongka District Sports Officer ka West Khasi District Nongstein kala sedang haka arterik Jymmang arjar arpusau Hamadan KSA Mairang Yakani kalumpung yelekai kabalong shibenta ban play lat yaki samla don sap hagi jai yelekai baper lai shimenta daki arpusau teli ki school bat praspa arpu arngut ki kena yelekai ya kabala play perda daka kong Darlene Konglam kabadai ka officer jongka Directorate of Sports and Youth Affairs jongka Sorkar Jylla mentapat tungin yakmi yakimat jongki Khubor na Kylleng kari O Presiden jongka Seng Congress o Mallikarjun Kharge ula thok show menteri rang ba do kari o Narendra Modi ban jubab kelai ya ki babun ba ke jing keno jongka BJP ya ka Seng Congress ha ka shiti u Kharge ula ong ba ki pait nong snong kari India ki tip ha ka ei ka Seng Congress ha ka nong rim ayu ka yeng bat ki ei ki jingkular jongka halor ke jing keno jong Modi baka Seng Congress ka don ke jing yadai kapa jan bat ka Pakistan u Kharge ula ong baka BJP ka don ke jing yadai kapa jan ba bat ka China bat ka ne ke jing le jong ka BJP kalong ka jing bum khain snap ya ka jing yap jong ki arphongut ki sipai ha galwan Kidon pun ba ki he saipan ki ban yakun ya ke election assembly bat Lok Sabha menta ka kenti ha ka Jylla Andhra Pradesh Ukertong bahe saipan tam udai u pen masani Chandra Sekar nagaseng Telugu Desam Party bat udon ya ke jingdon jing em ka bahadu san hajar news pa san klur tengka ki babun ki kertong hes pa ki dei nagiseng ki badon hagaliang persya ka Sorkar Tripura kala penmi ya ki kendon ban perking ba halor ke jingdi ya ke petrol ba diesel namar ba ka don ke jing perking haga ya ke yeng jonggarel ka Sorkar kala penmi ya kani ka kendon na ka daw ba don ka jingduna pniang Tripura namar ba ki rel ki bakit mar kim yo ya light load ki kali bat ki arshaka komjo kim la ban the pniang kat bakimon re labo da ka jingkhen bandi pniang shaki
Aktor ke film Bollywood Raj Babbar letep kerteng banyakun hak election MP Lok Sabha kum kurtong jong keseng Kongres banyakun na Gurgaon ha Gurugram. Raj Babbar udai politician upala ibha ha Uttar Pradesh nrai mentaka kenti lek banyakun ya ke election ha Haryana. Nongkren Birya Syam Rangila Yau bala juk pau nam bha social media namar ke Jylla jong ban pertho bot ya ke jing kren jong Narendra Modi ulapan menab yakun ya ke election MP Lok Sabha persya yo Modi na Varanasi. Ong bahagi ni kisngi la shani asyu ya ke kertong namar ba tip lupa laki la pan wengno ya ke kerteng jong kiru hadin bala dep tep kum tau lami syakmat ban yakun. Mentapan tung ini pai syakimat Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Ka North Korea kala pen pra ya ke jingtei jong South Korea ke bedon ha khapot jong ini ki artli kiri. Ki sipai jong South Korea kila pentip bakadai ke jingtei jong ka wei ke company ke bana South Korea nrei ke bamsyam la penon kamsyu nado usnem arhajar khat nriu. Ka jingtei ke dei jong ki company ki bopenmi jan bat kinon kumba san pusau hajar lais pangut kinong train na North Korea ki batrei hagani ka company. Kumba shipau hajar ngot kinong nya kali kamai ha London kila mudoi mokadduma ya ka Uber ban kila keno bakala pen khen ya ki babon ki kendon jang rukam wai kali kamai ki pai ba ha London. Kila dawa bai luksan ru hadu lais pa khatlai $1 million. Kinong nya kali kamai kila ong ba kila duk nong palat na kadau ka jing pen khen an jong ka Uber. Ka jing yap breu na kadau ka jing klem ka surak ha Guangdong province China kala kiu syaka lai pun rengut. Kilat Pyrthei Khubor na China kila pentip basa lai teli ki kali kila hap syapo. Ka jing klem ka surak ha China ka dei na kadau ka jing ter palat ulapa la katto ka nisngi. Ha ka jing kren yesuk bat ka Israel. Ka Hamas kala kren syai bakam kuak ban shuya sange shipor ya ka jing siat nrei ka kuak ban penkut sendon no ya ka thama ha Gaza. Ki ksiang ki ba penbek ya ka jing kren yesuk kila penbor bakin kongo shwa ban sange ya ka jing siat tang nriu tayo khnang ba ka Hamas kan pelaj no ya ki life laingut ki briu ki ba syak rabor bat ba ka Israel kan pelaj kumbah nriu spangut kinong Palestine ki ba syak set koidi ha Israel. Ka General Assembly jong ka United Nations kan pelong ya ka jinglang kerki jong ka ha ka shipau tarik Jymmang namar ba ka United States ka khang ya ka jingtmu ban penrung khot ya ka Palestine ha ka Security Council. President jong ka General Assembly ka United Nations Dennis Francis ong bahap panlum kerki ya ka jinglang namar ka jingkerpat jong ka Saudi Arabia, Mauritania bat Uganda. Wayu sipai jong Hezbollah ulayap bat laingot kiri upai ba kila mansau ha jing ter bom jong Israel ha ki katto kan Italy kisnong ha Lebanon. Ka ling sun pom ka Israel kala ter bom ha ka wei ka yeng ha kisnong Tyre Harfa bat hapo kan ka yeng udong sipai jong Hezbollah. Itu kilong kimat Khublei.